Golden Jubilee ïa ki paidbah jong ka state Meghalaya hi baroh kawei. Ka long ka jingkmen kaba khraw ha kaba ngi kynjoh ïa ka jingdap 50 snem jong ka state Meghalaya. Naduh ïa kiba ngi la ïoh ïa ka state naduh ka 21 tarik jong u January 1972, halor ka North Eastern Area Reorganization Act 1971, kaba la pynthikna ïa ka jingïoh jong ngi ka state kaba pura. Ngi la kynjoh 50 tylli ki snem ha ka 21 tarik jong mynta u bnai, ha kane ka sngi ha kaba ngi la dap 50 tylli ki snem. Nga shim kane ka lad ka kabu ban ai khublei Golden Jubilee ïa ki paidbah jong ka state Meghalaya hi baroh kawei. Bad ha kane ka jingai khublei jong nga, nga kwah ban kynmaw kyrpang ïa baroh ki paidbah kiba la contribute, kiba la noh synñiang na ka bynta ka state ha baroh ki liang. Naduh kito ki volunteers kiba la ïakhun ban dawa ban ïoh ïa ka state kaba pura. Ki political leaders kiba la don bynta naduh ba sdang jong ka jingsdang ïa ka state Meghalaya. Nga sngewkwah ban kynmaw na ka bynta jong baroh ki MLA kiba dei ki first MLA ha u 1972, kiba la shah jied ban long kum ki nongmihkhmat na ka bynta ka state Meghalaya. Hooid, nga sngewtynnat ruh ban kynmaw na ka bynta ki katto katne ki MLA kiba nyngkong duh bad kiba dang im haduh mynta ruh, kum ki jong i Doctor D.D. Lapang, ki jong i Bah Rowell Lyngdoh, ki jong i Bah S.D. Khongwir, ki jong i Bah Salseng C. Marak, bad lehse dang don sa ki katto katne ïa kiba ngim lah ban tip, kiba dang im haduh mynta, hynrei kiba la long ruh kiba la don ha ka list kaba nyngkong duh ban long ki MLA ha ka jingsdang jong ka state Meghalaya. Kine ki riewrangbah ki la contribute na ka bynta ka state hi baroh kawei. Nga ai khublei ruh kyrpang kyrpang eh na ka bynta ki officers jong ka state Meghalaya kiba la ïa im sngi ban long ka daw jong ka jingkiew ka roi ka par ha ka state jong ngi hi baroh kawei. Hooid, ha kane ka jingïaid lynti jong ka state ha kine ki 51 tylli ki snem, ka lah ban long ba ngin ïohi bun ki jingduna lada ngi peit ïa ki jingduna. Hynrei lada ngi peit ïa ka jingbha pat de ruh, ngi la kiew ha kiba bun ki jingduna lada ngi peit ïa ki jingduna. Hynrei lada ngi peit ïa ka jingbha pat de ruh, ngi la kiew ha kiba bun ki liang. Ai nguh ïa U Blei Trai Kynrad ba ngim shym la long shuh kumjuh. Ngi la kiew ha kiba bun ki liang. La ka long ha ka ïoh ha ka kot, la ka long ha ka jingnang ka jingstad, la ka long ha ka jingïoh ïa ki facility na ka bynta ka jingkoit ka jingkhiah. Ngi la kiew ha kiba bun ki liang. Bad nga da kyrpad ïeit eh ïa ki paidbah jong ka state Meghalaya bad ïa ki khun samla, to ngin long ki briew kiba sngewnguh ïa ka jingtrei jong kine ki longshuwa ki jong ngi, kiba la pyrshang ban leh kaba bha tam ha ka jingim jong ki. Ngi long kumne kumba ngi long mynta dei namar ba ki don ki longshuwa ki jong ngi kiba la pyrshang ban shakri ïa ka state jong ngi, ïa ki paidbah jong ngi, bad dei na kata ka daw ka la pynlong ïa ngi kumne kumba ngi long mynta. Nga sngew ha ka jingsngew jong nga shimet ba lada ngi khñium, lada ngi khohñioh, lada ngi ïai ud ba ngim long ei ei, ba ngim ïoh ei ei, nga sngew kumba ngi khñium lane ngim kheiñ kor ïa kita ki longshuwa kiba la leh ïa ngi. Ngim kheiñ kor ïa ki kmie ki kpa, ngim kheiñ kor ïa ki kñi kiba la long ki longshuwa jong ngi, kiba la ïaid shakhmat jong ngi. Te nga sngew kum ka jaitbynriew, to ngin don ka mynsiem jong ka jingsngewnguh ïa ki kam babha ha kaba kine ki longshuwa jong ngi ki la leh, bad ka dei ka kamram jong ngi pat de mynta ïa kaba nangne shakhmat, ïa kaba ngin rah ïa ka state kham hajrong. Te ha kaba kut jong ka khubor Golden Jubilee, nga khot ïa ki paidbah jong ka state Meghalaya hi baroh kawei, ïa ki samla samhoi, ïa ki nongïalam kiba long ki political leaders bad ki officers kiba don, ba kane ka mynta ka dei ka jong ngi, ka jingkitkhlieh jong ngi. Bad nga khot nga wer, to da ka jingïatreilang, to ngin mih da ka jingïatreilang ba nangne shakhmat ngin pyntyllun ïa ka state ïa ka mynta kaba dang sah, katba U Blei u dang shah ïa ngi ba ngin im ha kane ka pyrthei, ba ngin leh kaba bha tam, ha kaba ngin shakri ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew, Ha la ki jong ki jong ki bynta kaba ngi don. Ha kaba nga ong kumta, sngew kumba tang ki politician lane tang ki political leaders kiba don jingkitkhlieh ban rah ïa ka state, em, ka long kaba bakla. Ngi don ha la ki jong ki jong ki bynta kiba donkam haduh katta katta ha kaba ngin rah ïa ka state ka jong ngi. Naduh ki nongthoh kot khubor, ki nonghikai skul, ki khynnah skul, ki don la ka jong ka bynta kaba khraw eh ba kin rah ïa ka state ha ka jingshakri ha la ka jong ka jong ka bynta. Namar kata nga khot nga wer ïa ki paidbah baroh ba ngin pyrshang ban ai kaba bha tam kata ka jinglah ka jong ngi, ba ngin ïa don bynta ban long ka daw jong ka jingkiew ka state jong ngi nangne shakhmat. Ngi khmih lynti ba ngin ïohi ki overall development ha kaba ka state jong ngi kan nang ïoh ban kiew na ka por sha ka por da ka jingtreilang jong ki paidbah baroh. Sa shisien pat, ka jingai khublei Golden Jubilee, ka jingdap 50 snem jong ka state Meghalaya, kan long ka jingkyrkhu ïa ki paidbah jong ka state Meghalaya hi baroh kawei. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.